ngi im da ka bangi yo bat ngi pen im da ka ba ngi ai pediang ye ka jing dum kum ka lenti sha ka jing shai teng teng ngi hak bandu no ye ka jing i ka baken jado bandup yo mat ye ka jing i ka baken jablay ki jingker khu kim day tang haba u blay u ai yengi hanre ki lak bandai haba u blay u shim nangi ngimla banlong ki breu ki bombakla hanre ngilak banlong ki breu ki bashisha ni judwai ban im hanre ngim ju im ban duai ngiyo i ya shibon ki breu ho ublay hanre ngiyo i kendiat ya ublay haki breu ka jingduk kamdai ka bangi don kendiat hanre ka day ka bangi kwa kambon ban ya ka ai ka bangi don le ya ka ai ka bangi la da ka ai ka bangi don ha ka jaka ka bangi don kublai shibon